Kajing ruai idur bhabriu naga plim pengop kabalo ruai da u shibor maukon ban kajing bhabok melim kadai kajing ruai khasi ke menengkong ban kenjo syaka 10 million kinong page ha YouTube ban bentau snem arah jar arpeu laipat kajing ruai khasi bas tetam ban kenjo syaka 10 million kinong page ha YouTube kadai kajing ruai themai jong one job soklet ubrei wei nong ruai ba pau jong kajel amekhalia kadai kajuk ko bamenta bat ka jing ruai ka ba khampau ko jongu gadai ka shenam ka ba don hadu khandai million tam kinong page ha YouTube bat gidon sa gwei pat ki jing ruai ki ba khampau ki jongu bat men tau snem ka jing ruai jong one job soklet ka ba kerteng ka men neng kong kisngi Hakaba ya kene ke jing ruai la pelaj ya ka full version dei haga khanriu trik ubnai match jong snem hajar peulai haga YouTube channel kaba kerteng ka one job soklet official bat kene ke jing ruai ka kenjo syaga 10 million lane shi peulak ngut kinong page ha YouTube tang hagi khat sau sngi lane tang hagi arteo bat kadai ka video ka baningkong na jella mekhalia bat genjo syaga 10 million view tang hagi khat sau sngi ha YouTube bat kani ka music video bathemai jong one job kamai kumba prapeu hadu khandai peu hajar kinong page haga shisngi bat kumju ro ka channel one job soklet official kala q state bha ka jingdon jong ki subscribe hadu balap like ya kani ka jingruai bat menta ka don hadu like peu pra hajar tam ki subscribe haring kata dur babriu umat ki bala jauh dari lingam laban klan